ka Neutrep Youth Council jong ka Southwest Khas Hill District hapo ka jingalam jong u president uba arbok kharjarin kelayu aban IT ya ka dorkas ne ka memorandum ha menteri rangba ka jilla Meghalaya u konrad ke sangma banbu bat pensngau ye ki jingdawa badai ban pendep nok loy kalbala na ke benta ki kampen roy hapo jong ka Southwest Khas Hill District kumbala dep ban kular habakren bat kilat patai kubor hadin ke jingi kendu bat menteri rangba uba arbok kharjarin ulai tu bakiman jingdawa jong ka seng kilong ba kumbala dep ban phia yakane ke district na ka West Khas Hills na do kalai trigu August araja khat ar kila don shibun ki kam bade banwan ra hapo jong ka district bat kita kilong ban penbiang no ya baro ki office trekam bapura khnang bakan long ka jingerap na penta ki pajba hapo jong ka district kawipat kalong na kabenta banchna ya ka surok ba tulen kaban penyeso ya ka maungam maukruat hadu ranikor ha ka baidei bat ka jeka sumar ka ba shispa jingtia ka badon ha CHC maukruat ya ka ba mentala prasne mi e ka seng kalabu jingdawa ka seng kaladawa menta ban penbiang no kham kloi ya ki jingdon kam nong tre na du ki doctor ki nurse bat ki wei khanang bakan long ka jingerap na ka benta ki paiba jong ka dong ka than ha ka baidei bat ka koi ka khia ladawaru ban kentiu ka dan no ye ki artli ki PHC shaka CHC kata ka mautau pada PHC bat kumjuru ka wa ka ji PHC namar langba ki ne onla ban ai ki jing shakri shakispa atli ki shinong ha ka than kabakhadu kalong bakilabu jingdawa bade ban kampen bun shushu ye jaka sepisa neki ATM namar hadu menta tangki ni baladon lupa kimla asyo ban ai ka jing shakri ka babiang nakamta ki pai ba ka than ladawa ba ka sarkar lang ba jong ki bank kan punyo ki kor ATM kum harani kor nongjri mauthau pada jakrem bat kumju ru ha dolun khnang bakan pensuk ya karukom sepisa ki pai ba aku belajar di press media pula itu kalau meminta yang dengan seni neutrik berai bukat ar ajar kuai nak yang ke SWC jo ke Southwest Khas Hill District dekat kini kam di dalam hani borok ni dia ban kendu makmat yu chief minister badan brom jengi kontrak kisang mah hakani ka seni bomta mat hakaju khabar kaju upor ni lewat ban submit ya kini ka representation ka memorandum man ai hu namta ki junan kam kiba kum kaseng ya dawai bude ban yarap ya kato kane ki junan kam ki bade po ka district ka jungi ka Southwest Khas Hill District kebening kong kalong ba yela kumbaju perkan mau kapor yela dawai ya CM ba uday ban yarap no bat penyo no ki full fledged ki officer ki bade bertreh po kamu karwat rekat bat ki department ki ba fer ki bade dunah po kamu karwat ki office sarkar yang berpenong barang dunah po makarwat market rambun bah ki office sarkar ki barang dunah dina kata kadau numba kani kam memorandum ni pan pahu hakmat tu ba udai ban sanction no ban ai no i kini ki office ki ban don po makarwat namar hadu menta kam syam nak lengan seng yu i ba ki don kato kani ki officer ni ki department ba fer ha ya ki office ki padon ki song wahi kato kani yim jo ki brew jing simen nak kata kadau i dawai ba udai sanction no ya ki office ki ban don po makarwat bar kabar kalong ba kumba upai ba yang kedong kathan makrot uju community uju dawa man kapor ba udai ban penyo no ya kan ka surok ka tulin ka badai na po mongap sadu sa makrot sadu sa ranikor kata ka kajing terang berkajing dawa kapala slemba lagi pai ba juga tan Southwest jungi berkawai maka ni ka surok kalong sya budlong botan kame nampa ka district jungi ba penyeso naka makrot sa selong berjuru sa ranikor nak kata kadau hakni ka pori le ban dawai ba udai ban penyo no sanction no kepat ya ka ministry juga road transport ja sarkar dia badi sanction no ya kani ka surok khnang ba penyo no hakni ki por basawan anta ka balai ka long ba ile yo ru ban dawai ya UCM hakni por mata berkat pat ya ba udai ban pendap no ya kani ka 100 bedet kani ka hasta sispai thia ka bala susap kut mata khoreng daki view news nam hakte po mokorwat kalau dah sak kurang tu na dawai uba kumno hapo ini senam ni hakini ki how senam berwan hakini ki benai baar ni benai kong benai baar mau dia berpendap no ini ki spai tian nomor ba ki pai ba ni kedong makrot ji pai ba joka district ki berkawai dan kampat ya kan ka 100 bedet om tang ya ka tal rai ya ki doktor ya ki nurse
ya kidi ban kibade ban sanction kibade ban don apa ya kidi hostal ya kan iru ila dawa na UCM bo de ban le no ha kadi ponta kunjuro kato kan ki bang le dawa UCM ha kadi ponta kum ya ka kum ban ki kadan no ya ka motopra PC saka CSC makani ka PC apa motopra ka kobare ki bun tli ki spat li ki snong aku ta katan siliang ko bi khot but nak kata kau kalau jengai pelat banlek wadawan nama korot nak kata kau na dawa na UCM ba udai ban upgrade no ya kan ka PHC ka badai joko motor pra UC saka CSC berkunjuru ya ka omdalun PHC kaniru ka pala jengai nama korot naki sanpeu kilometer kalau ke jengai ya dawa kan niru ba udai ban upgrade no ya kan ka PHC saka CSC Basta kiwe pa dia haka baydai bat kijing sitom yung ipajba joko dong ka thay mo korot jimi halo ke kom trekam ki bang mangi imata ke kabang ka don tang atli hapo makrot kawe ka rural bank bat kawe ka SBI bank bat hak ju pon yu iba kini ki ATM ki basakri ya ka don tham makrot ki don khinjat tali ya makrot hajin shang la don taman bu sa kiwe ko snong mamarjan kuma ka snong jakrem kuma ka snong motopra kuma ka snong umdalun berkunjur ranikor berkunjur hata tandong jeri ya kan irung ila buah kamar CM bo de provide no but I know ya kini ki bang ki masakri hok yu pajba namar kaji syam jinjar yu pajba da ka bayang lan di kenta ber kaji jurong yu lan ka istom hadu kata nak kata dong ya personal kamar CM bo de ban ya rapno bat menyo ya kini ki ATM kan ki bang bo terikam apa kamar keluar di kini kita kijing pau jung UCM kerja dan skill gue pada hang pon tan buat pau rei masuk IP di press ya kini ki tok jung pon ta dengan try dan show ben kan kan di ya kini kijing dua ya let's go